ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kasenjuk ki hima arliang wa Omyam Maplang Welfare Society kabala pentrai kam nya ka Khasi Hills Community Red Plus Project nado usnam arajar khatway bat kabalong ru tang maka ka Red Plus kabaningkong tam ha India bat doba Asia ban shimkhia ha ka day bat ka jing penne pensa ya ka mai mariang bat ban kersha ni ki self help group lingba ka socio economic team ha ka ar ku sautari ku benar rempang arajar arpu ar kala pelila ki arspa asau potli tam ki self help group banya snokti bat ka senjok ha ka penlong ye ka 6th self help group meet and fest ha ka snong tersat kse hima pamsan ngun ka jing penlong ye ka tamasa ka long ru ka lat ban ajing hikai shushu ye ki pai ba kumno ban penne pensa ye ka mai mariang ban kenteo ye ka yok ka kot jong ki nong song snong ban ha ka bala hikai ru ye ki banya shimbenta ha ki project bat ki jaj kam ba pher bala ajing hikai de ka Red Plus project team ki ba ha po ka jing penya jong ka senjok la pli ye ka tamasa da block development officer jong ka Maplang community and rural development block uba FB Basan ubala long kumukongsan harengkat kajing sakilang jong founding chairman jong ka senjuk ki hima aryang wa Omyam Maplang Welfare Society uba Tambor Lingdo uba longru chief functionary but CCF jong ka Red Plus project u treasurer uba HL Rentathiang u president uba Lamprang Bla ka range forest officer ka kong Yowandaka Najiar but kiwei hagani gaski da samru ki khusnam shakit khot jong ki self help group ki bala treishi ban kenteu ya ka yok ka kot khnang ban ai men sim ya ka jingnya shim benta ban punduna ya ki jing penjulor ya ka mariang ta ka jing shim benta ratba jongki hadin bala play ya ka tamasa la de paj ba ya ki tiar bala shna de ki khot jongki self help group na Khasi Hills ban na Ribhoi district kawai ka state I concentrate bet ya kawai ka marat di hangne ha Meghalaya niko aban concentrate ya kanika Asian brown tortoise kumba ki khod hangne ka Dakar no tangba kanika Asian brown tortoise kala long endangered kamut kala radunam ha namal ba fitte bhi kini ki breu jongi bonsen ni muju khenkor ki marat ni bam ni de ni penyap te kanika Asian brown tortoise ka way ba kadai ka endemic kadontang sini sa Southeast Asia te ha Meghalaya North East kadon shani sha Meghalaya bachra Nagaland te amud banong babale ni have conserve mai kine ni have conserve because ni have enrich ka biodiversity jongi ken te shafang kata ni la ban conserve kini kinat only but participations jong ki brio jong mafisia but kini kirang ba snong rang ba dong Nilada, I think bunsin manohang nila I bun ki marat bun bala rescue bun bala release bun bala rescue I mean. Nakwa banyak tu ipi kawai ke bak ngayok slow lagi jong kiskor kalong baham no bagi beri kisyong silenong mentah ki kran bai syapang kasunjuk jenem dai mana bagi syong ki kran syapang kasunjuk ki ong ka ai kini kasunjuk ka kamayu bakatrai andai ka basnau tenat kalong baka senjok ka khot yo pai ba nong syong sinong jong ki ri jongi ya ki arusan deligi prabusan deligi sinong hangni ka project hangni nang ta arusan deligi sinong Ribhoi district nang ta prat deligi sinong nang ta sentung area nang ta ka kur sanriang nang ta po rangblang nang ta ka kur rapsang nang ta po nongsap ka kur pathau nang ta po lumding ye ngaya thu piang na ka basyai man jong pi pintep Haus ne marja khatnyo ngalalek sakatai ke jakah habadi ke lawan kerpat yang manong toba wan ya rap lemingi ngikwa pan penkentang piang yo ulum ding ye ban akwa ba yathu ipi menta ila sedang mentung ding da usne marja khatnyo ban menta giding lanang he tungena ke jing thapti kan ro ko benta kini ki kam ki berret ki bangi sngau haga jing trailang jongi ngimla khlem da ai khublei ya pi parok ye se ji ki bedon menta tunang trei hok nang trei bha ngiru ngi jakrsya na din yo pi kad badon kalat ka bedon kelinci nginya turong lem nginya ai lem ye pi kenang ba pila ban kentiu sisai ka yo ka kot baga ji kran jongi kalong kumni abangi ai pi usniang abangi ai pi ki siar abangi ai pi ki ding so kajing mot ki kalong ba na bla di to usniang kentiat ar fli ki sniang
ngim kwa re ba on na bila ti tu siang ka jong ni tu jang la dep ti ngam not show kajing mut ti kalong kunta pala da bisro bamla kadon kajing kendo hakim lang sa lang be kon so thu la ne kajing e ka be kendo wan jangi ngin yo ban yas ngin yas soft lang ya ka problem kenapa pila ban ya chaprang mas mo kuben sipun ba kamtam ka imlang salang jungi ka rukom yang jungi ka don kam bha ya kajing trai sitom jong sel group ja kajing yeng jong sel group hamal lagi sinong pidep kanoi pi kani kentin sel group ngila mon sin pha ngila ong sel group form sel group na po blok lele man la ka tayo ngili form sel group balai bang itip ba hakisnong bo per dan kataka nakaparengjong ka potential lani kataka jing yui jingai nakaliang jong ka sinadi department ya ke ka ba kiri pentai kila banle hakisnong ithau jungki te nganoi pi bahaman laki blok menta dan self help group baik haman lagi sinong bar kini self help group kidei di group kiba ndai bawan ai training na bar ndai kidei ki group na po sinong jong pi kiba ba pi ha ka ching yalam khamtam jong kidei ki cc na po blok pi so thu kumno ya ka bor ka sor pidon ba phe long kawi ka group ba pinya kin show ba pinya train kam ki jam jong pi go phe ro phe ai shi thu ip ba nakalian jong office ngi khamtam nakalian jong blok hangi apo menenru yang masndap inaugurate ya ka ya ka sub center apo lajam buat usia kapas su tenado kalong ba iwe member jing sel group yang sang aku aban keren long usia mohoi yo sir ngade na kani ka sel group but kumba ngilong hangli ka sno jingi ni dei kiri kuntai ki barap ki bariang ba te usia mohoi piko ayu yang ni hangni po sno jingi ni pau nam ba nam tau turbai ni pau nam ba na ka kasyun henry ngim dan ngim yu ajing era bi ngim dan ta office ru begin shong ni shalom ha ki yeng breu dan ni school usia mas no kom tawa tang ba plan not ban yeng ban yang keren ban ngau siam tang plan not ban pen i ya ke jing e ju pi ba kumno ba hipan je rap ni wang ngan sai sanction di pi na po ka chief minister special development fund ti kabor banla ban kren kwat ba kabor banla ban pin wat di jirap nak dengan sorkar kalong ba haba piladon kadono ka kam papitrai kam tamas no 1000 pi kani ka kentin sel group ganoi pi hang ni po meglai ngidang shui hakin di asnam laisnam jo ka jingkala jong ka jogi shlong ta barakhai henry hapor ba jo ini kani ka service hawar hajar shipau ganoi pi hapor bikiala mingi spo Andhra Pradesh yala mingi spo Hyderabad ngilech ki shnong kumne barganoi pi bagi self help group saki week jekalele kilong ki baklan hadu kata hadu bagilala ban airam ya ka shnong ya airam ya ka ya kibrio po shnong tha ya airam ba ka sarkar ru nomor belai ka jingtre jingta jungki haki per kumata dan ki self help group jingi ki banang ban su jan dan ki bri ki banang ban rap dan ki banang ban rijingri dan ki banang ban than kilek ya ki jingtre ko per but haka jing le juki mata pin sedon segene ka bela juki ukinya dia jing de haka jing tre juki abat bilala abat penmi ikini ki ji penmi halak shrom pi ya la abat de berkumju manoi pi ba ka kiu ka yo ko ka shrom ka thau ji da ka jing ya don ka group da ka ba pi yo ka jing rap ka sorkat da ka ba pi bila penya ya ki kam ki jam jong pi ki ba malak ski ngasuk ka ben sibune benong ba ngatip ba ki sel whole group menta kat kumbengi form na po ki blog kalong bait hakawi group dan chpomut baleng ngim long bait pelon ngin ya buon bait ya ailat hamtam ya ke sel group bakin tip ya ke ke jing bah bakin long ka way bakin long united nomor balai da ka bang yelong perlok da ka bang thu i thawi we idar ka jishani ar we pi te ngisuk ko ben sibun barkumju ngatrai hangni po mau plang pro ko nyala bat pelaj bun ka fan saking sel group per te kumsi benta aku aban ai ko play kamtam ya i ba tambor ba ila peni tu ka pro ila peni ya kitu ki
PowerPoint Shpang kajing terikam jungi bat kabahas kwa ban ai kajing yaroi I kadai hak kamtam hak kajing pedek besar ke Maria Nathai pun bagi sel group mata kilas tang ban sotho ya kajing kor Jokowi Maria bat nganoi pi hang tai kerpei nilala ban form ki ka group hi kalala ban set up ek industry Nathai penerich kerpei bi ek industry pije boleh yoi pi mata kadang kambha bat pendek besar ke Maria kalong ba wat naka scheme sispas niru 90% kajing tray kadai na kabentak tak natural resource management ban pendek pasai kumbam umdi ban pendek ki cloud ban pendek ya ka kenika kendau ka bangidan ha kajing im jungi ba malaka singi I ba ka kajing kelan na trai mentan hapor kawan na mo plang sendiri pi kenika wa ando kala kelam tapi ni ka wa kalau stan plastik sudah kajing pun beri jungi haputai kadang pun malam sedang menre ni dia berperkat dia kalau jong kini kikon ki banawan jungi kini ki mencua ki beri ki ki bokoi ba andre mata pi kalau kumno man kasni kata kat itu kana kadan bai oh tikawa hapor mencua hakapor arjar katsau katsan por kada sharonikor idang yo dokha mata kinawan ki briu nathai pite ba njudan dokha shu mio shu ba pinyo ekom ka bokoi bandiru Tikilong ke bakong san ba bagi don kam man pendek besar bahaya kami mereka. Bat ma pigi sel group pidan benta bah ta kalian. Kumbang OIP bon ki sel group lasang ban shem kini kam kamtam hak baki bo industry. Nomor bele OIP benta tang na pikwa tum biru habli tiding na don asam. Nyimla ban peni uding la jonong ni. Boleh nyimla nyimdon ngiliti nei dagi ti no layap no tu. Tingin yo nei ngilechim kiding na asam yora itung ni kami hap pun simpeng yap no. Nish penlukai kaspa kapau kabak sorkar kembes. Ringka sokumen sibun banong ba hangni apo asyate sapo lat moreng ru ba hidan kisel group kiwan pan apo blok kio ai yengi bagi snai kena seri. Bat nganget ba suki kini kena seri kendang he bat kendang la ban ai ya kiding kisit saki shnong tawsbi pinitung opi na kabeta kajing bah kamariang berkumjur kajing bah shnong taw jongpi atrai pun ki kamtam ki riu bala kham rangba ni ki longkme pi ke jikla juga sunbreng juga ban la kasni pi ke jikla jong kanika mariang juga ban la kasni pi ba jing pom pathar gi ding iba tambor tan ida oyenga bah kadon ka hangte harana mo plangte bala plulut tu khlab ro koi kakta amtang yai wadayenga por ngapat dan po plang blok alit semogrot blok mala kapor kakta ban ni juang nak kapor spor belai isule don bore kamar yang hote an ganoi piba hang tu we udai utau ecosystem itu ecosystem boleh buat ba kalau kau kerjakan syong jakasa dah kini kisni hajani juga kipom yikiding sia berkhoi tikarang dei kapor kreat kipom mentala khamsa ke beneng kini kisim kibasha im hakatu tu kiding kiwan ki klumar ki ting up nomor kim dan suka jakasa kiwan ki hair pelun untuk ki penio so ka cingiam jigi so tek ko mangi habang ile chabar ngon pha ga yin jigim dan su hadu kata ya ka kakta ya kadeka ecosystem lani kata ka jimbha jingmiat jong ka sunpreng jongi ha kadeka perthai jungi tena takadau ngai ka jigtu ya iba tambor ba ka tim jungi iba la peni tu ki video ba ngaso komen sibun ban iba nakali jungi la sim ki halu ka tu ba pini ka jingper menshwa bat menta ka ba so komen ya kalong ba hakni kenting yu i menshwa kalong ni menta alhamba hanai pun sin tidak pe kubor ni menshwa ka ba menta kelas new Imta menshua ani kalau menta pet menta hari menta pada ini menshua kasniu menta kalau sang dan kecik penbahan kalian jong ke senjuki hima arliang wa jong ke moplang tidak tak kadau kejiwan juga ni pi kadai berkentur ipi ke self help group ngan yarap yalade yarap kumno yalade barokhat ni badan hang ni nidan lagi jong isap ipong nidan la ki jongi sap pong ki banginang ban kamai kaji menshua ngajuong nakapor shwa bakan wan ka skim shispas ni shwa bakin wan ki ying PMY shwa bakin wan skim per pa blok
kita menjungi kim kita menjungi kinang benri kinang bensumar kita lalu ke kelam kanwan kinai dawai kumno kita kumno benri mesi benri belang benri siang benri siar Henry ke solusi pada ting-ting mentah ngelawan kiskim per blok in la ai jingrap biki menang show banle dai sem sniang ndon sniang dai sem mesi ndon mesi dai sem siar la yak kelam lut kisiar Tekadon kecingkela ha karukom trekam jungi nata kadau kum kisel hal group idon kambha babintip yak ke babahatam ha karukom trekom kta opi bunsin ganoi pi ba dangitip ban gile yak ke bang yi ngila ban poi sha kita kitong kiba ngimla ban mudur bangila ban poi mani tu khanai pi ko wei por maranda laskin blog pom video laskin bat I kong yuwan taka to kapor Idon iwi ikong ibajuan be office sunga man kapor be Iwan sini office sunga yung saya to irap se ice cream ni irap se ice cream ni on ice cream pi pet sini itung tuition right idon kam bapin ai ji irap ji ban ai bai pelal mi nomor belai ni la tung illusion right tamating ting nim palade tang ka bai belai hap si bre to hadu kata si uto sharaj biula hoi bo hadu kata illusion right ni ba barok weka meglayar umdar kumujashin rai te ha kajing smart jungi ban one office iwan elam bai sipang lawan igelam idi kibre you sipang lawan rap di dekat you but hadin kattu kan islam u governor jo meglayar ulawan pet ya kajing tre jungi ulawan pe jing tre jungi bai lapen I ba kani kajing tre jungi kalapau am tang hapo kablok jungi hari hapos tiap dulu. Hal kebagi penmi yang ni usan rai lah kadang. Matrai pitik bau lah kadang tu mereka dia berbahatam. Kehadian kata impat sange iwan bespo blok. Ahai se kata kaskim bangin terlihat ya tau usan rai bangin kelak ham penmi buan. Hak juga por wani lam yang kita ki perlok jungi. Bagi terai kata kacaka bagi bo ya kata ka kita factory berhajan ka office blok. Hadian kata kan ni ala bandi. Bat kenoi hi kabeling no ada kajing tristom singi pun tegi dekarengan apa kol kata ngikwa ya tau lah karung tomrik ngikwa bensim nomor babaha pun kita gibri apa nagalan supply lem singiru di babaha pa oh kumno dikong hadu kan ila ban le ha kapor bang mi ngana po laskin block ala ispo moplar block yo ya kapor ba ila yo ya kapat masyri award na kabenta kajing tristom jungi bagi self group ini kong Trinity sayo ibalayo ya ka medal now President Jokeri India na kabenta ka kam bai train namta kisah group barangan ongi pi menta kata ka jing train jing I kadang ya be na ka singi singi bat pini ba kata ka jing kio jing nong rap sakhi khamtam ha ni ka jing rap jong uta ulah kadong shrai lah kadong kabala lakot bagi cruise menta bat ngabasus tenak daya kalong benong ba kiriu kan teh kumpi ki one base office man kapor sahab idan kam ke jirap jumpi so bahasa on page snow jingi ke ko bahatam ladang syong bai hayeng ni syong mat yadap stu yin kat pangiyo kata ka jingim jumpi kasakut haju kam kiu hari lada piki ban liwat ya ki jirap ba pin tebet ya ladi kanono kam bapile tang kata ka jing karoi kapar kalawan nak song tau jumpi kawai ka ba ngasai pet kamtam agi shdong tau jingi kadai ka tu pangi syong bai yang mat yadap stu nilai mat yadap to sepet lada menta yap kisiar bapiri ndan kejikeli bele lani ngaliwat na po blok lani ngaliwat you vetting officer lada ki jingtu jingtap jipi kim sei so ba haban liwat haban wan keli toket bangir ngila ban wa ajirap jipi ngange ba daga ji trelang jipi iwi pewe haka nungu ka kamba pinang opitre pin la ban petre ba ba pinyo e ki jingrap kar ko ji kam jipi ba pin kio kan mau ka self group kamen toy ban au ba yidon self group ngina keli pada piran kat no ka jikin show jopi nyimpat dan jikin show mata di silong tang group kamlong mata ka self group ka dai bandan lau senyang lau benheng ka dai bandan lau pen show ba pi pila ban petre ya ki kam ki jam jopi kat ka ba pi kwa ba petre anoi pi ba kadang tu we self group apa makurat bat masuk
ngam sola meduri ka jing nang jing start jongki ba nganai fikile amno hidan ningkong ship homework kia form ke group hadin kia form lang kawai ke VO hadin jom jing form ke VO kia lum pisa kia tiet ya ka kali kiyo ka jirap na ka sorkar na ka office ni hadin nang ta kia IY kali hadin gen lapan ya kali lalang ukun show juki pitap kile amno kita kilong kumi ki snow thu ba hadin habut ki khun ki juki kin haban le police shlo kin haban le ki college shlo tiki perhap kumno ki khun juki la sang kin sawai bat kile kumno ki rai maki kum ka wei ka vio ba kin thiet jaka da ka to kin show juki sha maulai hapor ba thiet jaka maki ka jaka kadang long tang kumpa chpolak benta kata ka jaka kala poi di klur kata kila le nadu spos na menchwa kajing sian man perkat juki ya kalawai nam tak kalong yin lo sam juki nam tai ko juki menta ka group tikini ki nuksa bang IP kalau man pensilur pi ba pinya trai bha ya ikam dijam juki ba pi pindan kata ka jing tmu ka vision ladang indan kata ka jing tmu ke bagi kwa kam la ban se so ikono kam ngile kumba pi se ketui kun jupi rekod bha kun nomor play pindu bio kam yo jam wisni kaju ladau kena ukamdan ke jing tmu ban pas exam pas ladau shonga li skul le yu ong am tip hai ladau li skul na kai na ka beta ban kius kata te kaju piru di form group na kai na beta ban kiu ka spa ka po ha ka long yeng usam jupi ha ki imlang salang bat kumju ha ni jela jing broko Sabe. Coba banyak hilang. Balang. Balang. Ayo. Snow jungi bar kesuncu sibun ki kelahika ini hamtam kabaya dei bar kemaryang umno ban penne sa kemaryang umno bangin nom dei ban pom pathar ye kiding isti bangim dei ban thang plumar ye kilum kiwa kilam dadam namar kapundik ya kecing im jong imrat klau ye ki sim gitu kakam kabangi trai hat grup jongi kalong pengilas bo ikidukan sojai ikidukan marabam bat ilari kicingri kun gedisya disnyang bat kuncuru ilari yautit yau sampai wayo na asunjuk nagaliang jong kesusyo economics group isatwan man kapor ban pe jengi kumba sausen sansin haga system bat nagaliang kisiya isatwan botin jengi man nakabanay lani kisat pun jengi jaga kam panile bersekali ke kaba iduna nabi cemcing hakal yang grup kejongi kecing don jongi bar kesunjuk kalong kabang su tenar sipun nomor ke air sim jengi na pos kapor bar ke pansur jengi bar ke ikai jengi jaga man kumno bar kentiu jaga yo kapor jaga roi kapar Hasno matham kamtam hari SSC jungi. Ya. Ya, Mak. Saya ingin rekap sedikit. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
project da ka jing ya trailang jong ki shifot ligi hima ila yo ban pentri kam ya ka ban sumar ya ka mai mariang ling ba ka red plus project ka ba ngi sumar ya ki cloud ki top ban ngi kentiu ya ka yo ka kot jong ki nong chong snong ka ba ngi don la ka jong ka team ka ba ki kot ka forestry team nang ta ka social economic team bat kum yo ya ka office team kani ka kam ga ngi trei kani ka singi kadai hakabakum kani kesingi ngi pelong ya kata ka SSG Meet and Fest bat kani kadai ka SSG Meet and Fest ka bah rio hakaba baro ki SSG ki wan ban yashimen talang hakani ka singi hada ka bangira hot khanang ki bekin wan bakin yo ban ya yo I lagi jok dal lagi jong ki khmat kumno ki weipat ki para SSG ki trekam hapo project bang na ko am yetu ipi bengidon do kumba arspa atam ki SSG ki ba ngi adopt lane ngi seng bat kumju ngi rap iki hagi babon kiliang ki ngi sadon ro kajing surprise na minta kitu SSG lalep ha bat kumju na kadenta kitu ki lower working committee ki batri bha na magani ko project ka khas hills committee plus project kadai ka way nagi project ka baning kong tam bat ka batang makahi ka balong kata ka working project ka India bro ka way ablar tray kam da kajing tray lang jong ki paj ba headquarter jong kani ka project ka dana po mau plang nan rei ya kani ka SSG Meet and Fest ngira han ya tersat namar bahkan ni kesingi ngi don ro kata ka sale mela ya ka bangi aila di SSG jungi ki bathanjang ki basna jing sna ki badi ki way pat ki jing dia kin yo ban dia ha kani kesingi namar kani kesingi yok tersan chukwa mai tu ipiro ha ka jing ya jungi ki sport li kisnam bat da ka jing itho jong ki vi jong ka berthai yangi ngi long kala long ka way ni ki project ki ba pher bat ki ba long unique ha ka kom long jong ka namar ba ngi don ha ka kom tray kam ka ba baro ki nong song snong ki badon ha project ki long yo ikalat bekin perkhat kum do bikide ban tray ka kam jong ki ban ngi pat ngi syarap ki ban penyo ikilat ba bha bakin yo ban tray ka social economic team ka tray ki kam ki bon ha ka ban om tang ki SSG dei ban yarap ki riu simet ba dei ba ka ring ri kum ki siar ki sniang nang ta ka thong ding so nang ta bat kani ka jing ring up ka jing thong tit pat kum jo ka jing sinas bo wi balai ngi le kum ni ka long bangi kwa ban kan tiu ya ka yo ka kot jing ki briu khnang baki kindum shania haki weipat ki kam ki bala ban penjot bat penjulor ka cloud bon ba ki bala wan singiru ban pani ki tagi ram klem sut ya ka bangi ai ki bani kershan ya ki tu ki bakwa ban Raymond Sobha ban kershan ki enterprise ki ban pelong ki entrepreneur haka bakin la ban jeng lagi jong ki jat haki singi ki ban wan asyur tu epiro pada ka jingya jong ka por namar bakat thong jungi ka long bangi kwa ban pensapriang ya kan ni ha brokaway ke jela mekhalaya barkum jo sha north east brokaway tekum tangi lasdang tingkat ke jingi trailang bu DC jong tura haus namar jarar pho hatura haki nyok ligisno barkum jo habak mara haki art ligisno bat ngila late ru ya kan ke project hasentung area bangin le se ya ka wipat ka project ka red project barkum jo ngila poi hari boy district haka ba arsan ligisno ngila so bentalang bangi bat mentang ngila late ru chi prat ligisno bedan hapo Shoroshanpur district jongka Manipur ke badai ki kinong song badai ki kuki ki ru ki kloi ban Sri Lanka bat ngi layo ban ya ban le ki badon kambaro bat mentangi up sakum bakhat prab nai nang ni bangi do ban lunch no ya ka ban e bangi yo ban itho no da ka thai brok away ya ka ribhoi community red plus project bat kunjo do ya ka
Kuki community Red Plus project. Tekini kijing ya thu jonga kan ke por kan baling pot henry le rekwa ban pe ya kam mengi trade pila ban le chaka website jongi ko tho senjuk no plansociety.com lani pila ban kukul ya ke keteng jonga tam bowling do so i ke kam ke ngila trade baka mai mariang ka don kam ya kijing ya trade lang jongi bangin penne pensa ka kam ba khmat kalong ban pen plu i klau top ba ba plu ngi de ban tem ba ar kalong ban pendunai ke kom thang dieng nak ta daw ngi ai hadu kum balai hajar sanspa liki electric kiniki LPG connection free connection ila ai kumbashi hajar liki electric rice cooker bakin penduna ya kerukum thang dieng bat ngila hikai ru eki bakin umchet jing bam sniang nang ba ka jing penon kami giding thang ganduna kini ki badret ki bangi snow baki long ki badret henry ladang ila yo pada ban ai ya ka jing hikai kapulong eki bakin da snow hun bakin da portu shisha kalong ba sautanat ban itu ipi ba ka bun ba ki brigi ong ba ka project ka dei jong sarkar lane ka dei jong giri na sapo na setngi and rega ni ka project ka bangi ong ka Red Plus project ka dei kita project ba ka UN hi da ka jing pen be jong ka kalong ba ginu ki ri jong ka perthei lane ginu ki jai pen ri jong ka perthei ki ba sumar su kher ki klag tap kham tam ha ka jing trei kam ya ka Red Plus project ka mut ban pen ne sa i klau leng ba ka ni ka Red Plus mechanism kini kal air kabangi ngi condense lanangi kring no chigiding ki sejongi kabagi khot carbon dioxide ya kini ki region ko thai bade ki company ba fair ki thiet carbon jingi ha ki carbon credits ha kabangi ngi pendon ha kabangi pade ya kani ki bisa ngi pendon kamban ashikishnom ha ko kom jong community development grant nang ta ha ko kom ki scheme super fair ha ka jing pen kre bat ka plan ka long la kishnom kabangi pat isu ashiki tekumta ji trekam kalong bakal ni la long no kum kata ka ATM la ne ka pisa la jong hi kabangi la pen i hab ban monitor na ka bege sem chakoi pat ka kam kalong bakhia kum de ke besok ta hanrei ka basung tanat pa kalong ba ka ni ka pisa ka bangi ngi sumar su kheri klag tap ka wan kata ka payment for ecosystem services ka ba ka UN gala sanction upa nang ta gibi ka pen sai ma dia kalong ka basung tanat ba dia thu ipi ba nasdang e ni ha mau klang haka por bang long ungkon winner ban de chi hima bar khot ban thu ya kia ka jing job jong ka hima mau plang jing long jong hima mau plang ni la lech ibreu thau ban kong ibreu ka ban kong kim da su thu than ibreu ban kong kim da su thu than te ki perkhat ba kani project kan long gumno nrei on dang ila trei kam ngi pen i ka jing yo ni ka jing long ka basisha jonga ko monong elam mala pen i ki ka ya ka kom trei kam ka pen i ka pisa ka pilan ka jing penon kam ipuno kam ka rukom ko badai te ki brio ki wan hi ban ong yangi ki wan hi ong to wan do shisnong ni nak ta kadang ipoi chapoi ipoi manipur ipoi sentung area ipoi char bat ka ipoi bat ki kur sapo rang blang kur sang riang ipoi bat kur pathau lum ding ye ngai thu ipi mar bakani ka long revival of sacred groves ya utai lum ding ye ngai thu biang sai sen pat bangela dep ban penkenta ban duwai ban penkentang biang bat thung dieng ko masau pun revector ka jaka haka ba kin pendek pensa ya utai ulum ding ye hakar kom julong da do kata kum ta ulum kentang te kane ka kur pathau ka kawar ban achu ka jaka yangi tersai ke sing sasang ke mu bat kiru kidam sudap sang ke mu bat ka kur rap sang na po nong sap kapla ai ngi ma arpo hektar ka jaka bangin thung dieng ma arpo hajatli au news na momenta kani ka de ke basung tuna da yitu ipi bangi ngim jungai haka jing ngim jungai ba ngin man ra dieng asabar ngidon lagi jong nursery lam jongi ngi hekai ki brio bat gini ki nursery semdai datang baki idea yang ngi bangin thong ngi kila ban diru sabar hak ba sarkar unta bayale tagi ban thong dieng unta kini ki brio ki bale ki nursery su om tang bagi dia ngi ngi kila ro ban dia siki lengba ka kani ka project i don ki kam ki bai dei baka jungo kai perthei samya na koi ha ta ba po ha to ta mangai kena ka sentiu bangadei bepej ka tanat tourism bo ka Red Plus project te lengba kani project ni yo ban kentiu ki snong nong kondong ka bai dei baka kam jungo kai perthei te kalong ru ka wei ka lat yo kam yo jam kalong ka wei ka lat ha ka roi ka par iki snong nong kondong bakin penduna no ye ka jing penjap pathar ki klau iki ding ki set lengba ka tourism namar ba kombo suong no kidan ki lat ba kidan ki kam ka baki nong kondong ki le baki ki im kum ka bagi ong ma ba baki im nak ka klau kum ka thang ranga bat ki ding ba kum ta ter te lengba ka ni project ni le ban penslor no baki breu kin sedang menyepek no sakalan jungo kai perthei khana baki pene pensai ki klau bat haju ka boru ki yo ka jing toy kawai ka daw ka long ba
ni khot ya ka eco tourism kabar khasi kamut kata ka jingolong perlok jong ubriu ba kamariang eco tourism te ka kam jungo kai perthai ka ba ya ubriu yolong perlok ba kamariang te hakane ka bentaru kalong ba lada ki briu na ki shnong no kondong ki yo jing motoy na ka jing internet jong ka cloud internet jong ka mai mariang te kandan no ka jing penduna bikin penjot ka cloud bikin im na ka cloud bikin di ki ding dan ne bikin thangranga ba kunta tet kawai kalat yo kam yo jam kabai dei bukai eco tourism kalong ba nila sedang ban ai training yiki kena samla kabai dei ba ka tourist guiding kabai yalam kai ki nongwan jungo kai pertage ki jakash nong joki kunjuru kaladon training ba ngindang sudap bi ai ya hakalan ka shet kaba penlong hapo IHM hapo shalong bat kumtar tetek kam hi ki ba nakaliang jong forestry ngile kade meningkong iban ai ki awareness Syakishnong awak mulu bikin penek pensa ya kami mariang tik ek bagi kita kam but hadian kita kebut ke jengirap di ditang ya kishnong pat ki ba pen i ya kamen siam ki kwa ban penek pensa ya kami mariang ki ba ya tresh tom ban penlip ya ki ding ki ba ya tresh tom ban wat no ki wigi lat kamai jakpo la banding nak ti mau sya ka ba ki tungtit ne kiri ya ki ngap di hadian kunta ka nakaliang jong forestry team pa ka ai pa iki jingirap ka balong kum ki LPG gas nanta ni ai pa ki jingirap hagi badai ba kum ki pungum nanta ki jakasa jan ki solar lights ki rice cooker kunta ter ki bun ki jingirap ki ba ka forestry team pa ai Syakishnong ki baterai shitam man penek pensa ka mai marian ni pej bat ni thau ya kita ki carbon credit hakaba ni yo pat pen kam ya ki kum ki fan Syaki legi ni Kishnong hakaba ye dei bat kini ka carbon credit ka ni thau ya ki plots pat ke jing he ka jong ki plots ki diang pot ta ki plots ka penlong bagi tip limba ka bor science mo ki formula jong science ba kumno la palang ya kata ka carbon bat kamno la palang bat kata ka carbon ka kelalong ka kamar ka pangila bandia ka international market di kani ka carbon anda kala long fun kawan pat Syakishnong kum ka service yaki namenta ka jing fresh tong jong ki ban penek pensa